meghalayapost.news. Ki nongïalam ka Khasi Student Union South West Khasi Hills District ba kynthup ïa ka South Semper Circle, Lawbah Area Circle bad ka KSU Border Area Circle ha ka 4 tarik u Risaw ki la mih shakhmat ban ïakhih da kaba shong khlaiñ mungor ha madan Malki ban pynbor ïa ka sorkar jylla ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram sha ka Civil Subdivision. Kumba la sakhi da ki spah ngut ki nongïalam bad ki nongkitkom ka KSU ki la mih ban shong khlaiñ mungor ha ryngkat ka poster ba la thoh pyrshah ïa ka jingsap mynthi ka sorkar jylla ban pynurlong noh ïa ka jingangnud ki paidbah ka Mawsynram ban ïoh noh da ka subdivision kaba pura. Na ka liang u samla Samborlang Shabong, President ka Lawbah Border Area, u la thiar tyngeh da kaba ong ba ki bor ka sorkar jylla ka la shu sngap man man ïa ka jingdonkam paidbah ban ïoh noh da ka civil subdivision kaba pura na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah ha ka Mawsynram. Namar ka Mawsynram Block ka dei kaba la shakri mynta la bun bun tylli ki snem bad ka la dei hok ban ïoh ïa ka jingithuh ban kyntiew kyrdan noh ïa kane ka block. Da ki jingïakhih shong khlaiñ mungor kata ha kaba sdang duh kaba la long ka Mawsynram, ha bun ki jingïakhih kiba ki pakhang office hapoh ka Mawsynram Block ki baroh kawei. Ngi ïohi ïa ka jingïatreilang jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ki baroh kawei. Bad ngi ïohi ruh ba ka Mawsynram Block ka la biang lut lada ngi ñiew bad ngi kheiñ ïa kita ki criteria ban upgrade na ka Mawsynram C&RD Block sha ka civil subdivision. Nalor kata ngi hap, ka sorkar ka hap ban peit ruh ïa ka tourism. Ha dong ha thaiñ Mawsynram ki don ki tourist spot kiba itynnad, kiba khring ïa ki nongjngohkai na kylleng satlak ka pyrthei. Ngi don ïa ka nam jong ka jingjur slap hapoh ka pyrthei. Ka jingjur slap tam hapoh ka pyrthei ka dei ka shnong Mawsynram, ka dong ka thaiñ Mawsynram. Ngi don ïa ka krem Mawjymbuin bad kiwei kiwei ki tourist spot kiba dang shu mih ha kine ki snem bad ha ki snem kiban nang wan. Namar ngi don ïa ka scenery lane ïa ka jingitynnad jong ka mei mariang. Te kumta ka sorkar kam dei shuh ban nang kheiñ khynnah ïa ka jingdawa ka jong ngi. Namar ba lada kan ïai mynthi, kan ïai sngap kumne kumne, ka lah ban pynïalam bakla ïa ngi politics. Ngi la biang lut na dong ha dong ba phin kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram Block sha ka civil subdivision. Phi dei ban sngap noh ïa ka jingdawa ka jong ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ. Lym kumta na ka liang jong ngi ki samla ngin sangeh noh ha kaban ïashim bynta ha kino kino ki program lane kino kino ki kam kiba ïadei bad ka sorkar. Bad sa shisien ka sorkar ka dei ban examine bad ban ai noh syndon ruh ïa ka jubab. Ngi kwah noh ïa ka jubab kum ka dong ka thaiñ bad ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawsynram hi baroh kawei. Naduh na Mawsynram shaduh ha ki shnong kiba ha border bad ka jingjngai bad ka ïaid ka ïeng. Naduh ki shnong na border shaduh sha Shillong ka long kaba shaba palat liam. Wat ha ngi ïohi ba bun sien ka wanrah ïa ka jingmynsaw ha kaba don ki case kiba ki longkmie armet ki hap, haba kim biang ki jaka jingsumar, ki hap ban wan ïalam sha Shillong na bynta ka jingsumar kaba kham biang. Hynrei lada peit ïa ka surok pat ngi ba kan ïalam pynban sha kaba mynsaw. Te na kata ka daw ngi kyrpad shuh ïa ka sorkar, ka por ka dang biang ïa phi ba phin sngap noh, ba phin ai noh kata ka jubab ïa ngi. Namar lada phin nang ïai bteng ban ïa examine shi examine na ka liang jong ngi, ngi kren shai ba ngin ym ïatrei shuh, ngin ym ïatrei lang shuh bad ka government nangne shakhmat. meghalayapost.news.